Ophis BDO Umling C&RD Block kala Pynbna paidbah bahkan wanrah no daka solid waste management project ka bantri kam haki airport likisnong ki bahap hapo ka than bornihan ka banlong ru kum sibenta bante lakam ya ka jing separate kulmar ki jabo jabain kham tam ki plastic ha ka than bornihan ha ka ni ka sngi na ka liang uba Eric Kelvin Dekhar BDO ka Umling C&RD Block ula batai sani bha halor ka jing bantri kam ya ka take project bat kumno ka than bornihan kan long ka balait na ka jing sapreng kulmar ki mar plastik bat ya ka program la penlong HIB MEECL bornihan ha ka ka sngi lawan ban ya don kat lang da MLA bat MDC ka jirang uba sosna sotun upa im kensim usim karait marwet inong yalam ka Green Tech Foundation Ribhoy Division lembat kinong yalam shnong pan pau ya ke jing khublei ya i ba Eric badai block development officer jang ko Umling block nang ta ngapan pau ru ke jing khublei ya ki staff baro bat ya ka Green Tech Foundation nang ta pau ru ke jing khublei ya i paim jang karait marwet nang ta kumju ya ki arpho teli kisnong kirang ba snong ki sketri snong ki balaiwan lang haken ka step na ka banta banyo bani kren ha ka bidei bat ka plan nang ta ki senglong kume ki SSG ki seng samla ki bedon lang hagen ka por ngapen pau ki jing khublei ki bat ngilayo banya kren banya perkat sani ba khamtam ha ka bidei bat ka khu ke suba kumba filatip ka bonhat area hadu mentahi kadang don bej ha ka rang ka ba ngim suhun ngim sutanat namar ba ngiyo ya ka nam jong ka jing jaklia ka ba jaklia tam but ngaso ban airu ya ka jingero pat ha ka por lingba ka jing sedang ka beningkong ha ka jing trailang ringkat bat BDO nang ta deputy commissioner ha ka ba ilayo ban wanrah ya ka way ka project na ka banta banbu ya ka solid waste management plan hani hapo bonihat kaban kobar ya kini ki arpho teli kisnong but ya kini ka plan labu na ka banta ban wanrah ya kini ki jaklia baro bakin segregate ya kini ki plastik ki jingjak gi manjaklia nang ta banyo ban wara hakne ka plan na kamta kumno ban la ban Pynbna ya ka hakbidei bat ka jingjaklia jong kamariang kabidei hakne ka area ka jongi tengilayo ban ya ajingmut layo ban ya kren bat na kaliang i video layo ban pinshai kamha siki rangba snong baro hakbidei bat kene ka solid waste management program plan hakaba kalong kabadon kam na ka benta ki nong song snong hi paro ba ngindon ya kata ka jinggit kli lane kata ka community participation na ka benta kane ka project ka ba na ka liang ka office jong video ha ka jing trailang bu MLA nang ta ba deputy commissioner ngilayo e kane ka project na habat ha ka bidei bat ka implementation ha bidei ba kane ka project you don't come balai lakhot ikirang ba snong ki sketri snong you don't come ka jingi trailang ringkat bat ki knang ba nakaliang kirang ba snong ki sketri snong kinyo ban ai ka jingpen shai se ki pai nong song snong na ka benta ka community participation ka ba yinla ban Pynbna ha ka bidei bat ka jingjaklia jong ka mariang ha ka bidei ha ka kinik area ki bahap hapo jong ka bonihat